ka long na ka kitab ka jong u Job, na ka lynnong kaba 14, ka dkhot kaba 2, ki ktien kiba ong, u wan mih kum u syntiew, te la ot noh ïa u, u phet noh kum ka syrngiew bad um neh. Kine ki dei kita ki kyntien ki jong u Job, uwei na ki shakri jong U Blei, uba la mad ïa ki jingtynjuh kiba shyrkhei ha ka jingim. U Job u dei u briew uba la mad ïa ki jingeh, ki jingjynjar, ki jingkhuslai ki bym lah ban batai da ki bor jong u thylliej briew. La ñiar eh u briew ha ka pyrthei ban shem kum une u Job. Bunsien ha ka jingim jong nga bad jong phi, ngi mad ïa ki jingeh ha ka jingim, teng teng ngi sngew kumba nga la dei ma nga uba mad ïa ki jingeh kaba bun tam. Teng teng ngi ïakynduh ïa ki jingpang ha ka ïing ka sem, ha ki bahaïing, ha ki khun ki kti. Haba sngap ha ïing ha sem, katba dang don ha ïing, ngi sngew ba ngi la dei kiba la mad ïa ki jingtynjuh, ïa ki jingeh, ïa ki jingjynjar. Dei tang ma ngi uba la mad bun tam. Hynrei ynda ngi la leit pat sha ki jaka sumar kum ki hospital ha ka nongbah Shillong, ynda ngi la ïakren ïakhana bad kiwei kiwei, kita ki jingeh jong nga, kita ki jingeh jong ngi ki long tang khyndiat. Namar ba kiwei ki jingeh kaba ki para mynsiem ki ïakynduh ki long kham bun. Kumta ha kane ka por ngi sngew kumta ïalade, lada ngi pule na ka ktien jong U Blei, ka ïathuh ïa ngi shaphang une u briew uba kyrteng u Job. Une u Job u dei napoh ka ri US. Une u dei u briew uba heh spah, u briew uba biang ka spah ka phew, u briew uba biang ki shakri shakor, u briew uba biang ki jingrieh jingdup, ki blang ki masi, ki langbrot, u don bun hajar, bun spah tylli. Bad kat kata ka spah kaba u don ha ka jingim ka jong u, la ka long ha ka ïing ka sem, ha ki khun ki kti, ki shakri shakor, kiei kiei kiba u don, ha kaba khatduh une u Job, phi ïa tip bha, u la duh lut noh ïa kiei kiei baroh. U la duh lut ïa kiei kiei baroh, bad ka jingduh jong u kam long tang ïa ka spah, kam long tang ïa ki shakri, kam long tang ïa ki langbrot, kam long tang ïa ki masi jong u. Ka jingduh jong u ka long wat ki shakri jong u, u la duh lut. Bad ha kaba khatduh kaba phylla ka long ba u la duh wat ïa ki khun ki kti. U la duh ïa ki khun ki kti baroh. Kat kane kaba u don ha ka jingim ka jong u, hynrei u la duh lut ïa kiei kiei baroh ha ka jingim jong u. Mynta lada nga bad ma phi ngin da la mad ïa kum kata, nga ngeit skhem ngi lah ban kynriah noh wat na ka jinglong Khristan. Bad une u Job ruh ha ka jingim, ka lok lane ka tnga ka jong u ka la kren bynñiaw ïa u Job ba katne kiei kiei kiba don ha ka jingim ki la duh lut. La ka long ka spah ka phew, la ka long ha ka ïing ka sem, ha ki khun ki kti, me la duh lut. Balei mem kynriah noh na uto U Blei uba me la ngeit? Bad sa kawei ka bynta ka long ba u Job u don ruh ïa ki tohjaw ha ka jingim baroh shi rynïeng. U la dap da ki tohjaw baroh shi rynïeng ha ka jingim jong u. U Une u tohjaw ngam tip na pdeng jong phi phi la ïamad ne em ïa u tohjaw. U tohjaw u dei uwei na ki kynja jingpang uba pynjynjar bha ïa u briew. Namar haba mih une u tohjaw nga kynmaw shisien ïa lade 22 tylli ki mih ki tohjaw ha ka por ba nga dang kham rit, ha kito ki snem nga dang ïoh 16, 17 snem. Ban thiah ym long, ban shong ym long, ban rkhie ym long, ban kren ym long. Tang shu khie ka jingkynjut, ka jingsuh, ka jingthar la palat. Kumta u Job u la dap da u tohjaw baroh shi rynïeng. Bad ka lok ka jong u ka la ong, balei ba mem shym la kynriah noh na ka jingngeit ïa une U Blei jong me. U Blei uba me ngeit katne u la leh. Hynrei u Job um shym sngap ïa kata. U tim ïa la ka jong ka tnga. Bad u da ong ruh ïa la ka jong ka tnga, hato phan pdiang ïa kaei kaei na U Blei tang ïa kaba bha, phan kyntait ïa kaba sniew. U tim bad u sneng ïa la ka jong ka lok ba kam dei ban pdiang tang ïa kaba bha na U Blei. Ïa une u Job dei u Soitan uba la leh ïa kine baroh da kaba pan bor na U Blei. Kumta u Job ha la ka jong ka jingim, haba u la shah ban pynjynjar sat, u la shah ïa ka jingtynjuh, u la shah ïa ka jingeh, u la bynñiaw ha la ka jong ka jingim. U la kren bynñiaw ïa la ka jong ka jingim, bad u la puson bha shaphang kane ka jingim ka jong u. Ynda u la puson bha, u la kren ïa kine ki kyntien da kaba ong, u briew uba la kha na ka briew u long uba lyngkot bad uba khyndiat ki sngi, bad uba dap da ki jingjynjar. U wan mih kum u syntiew te la ot noh ïa u, u phet kum ka syrngiew bad um nieh, ong ka ktien jong U Blei. Ka phang pdeng jong ka jingïalap ha kane ka por, ki para bangeit ba ïeit, ka long ka jingim u briew ha kane ka pyrthei ka long ka bym thikna. Ka jingim u briew ha kane ka sla jong ka pyrthei ka long ka bym thikna. Namar haba phai sha ka jingim ngim lah ban len ba ka jingim hi kam long kaba thikna. Kam long kaba thikna. Namar kawei ka daw jong ka jingbym thikna ïa kane ka jingim jong nga bad jong phi ka dei ba ngim tip beit thik ïa ka por jong ka. Bad kane ka jingim, ki para bangeit ba ïeit, don ka por ba ka slem, don ka por ba ka lyngkot. Namar kumba ka long hi, ka don ka por ba u briew u im slem ka rta, hynrei ka don pat ka por wat u khunlung dang shu kha lane dang ha kpoh jong ka kmie u la dep ban khlad lypa. Na kata ka daw kane ka jingim kam long kaba thikna. Wat mut ba kane ka jingim kan dei kaba ngi im ka long kaba thikna, em. Kane ka jingim ka long tang kum ka syrngiew kaba phi peit ïa ka syrngiew ha ka dur kaba mih jong ka sngi. Kane ka syrngiew kaba mih kaba ha shai na ka sngi. Katba dang don ka sngi kane, tang shu phet ka sngi ka ruh ka la phet. U Job u ring dur ïa kane ka jingim bad kata ba ka long tang kum ka syrngiew, tang shiphang ka phet. Katkum ka ktien jong U Blei ka ïathuh ïa ngi shaphang ka jingjrong ka rta u briew. Ha ki por mynshuwa ki don ki briew kiba la im da ki spah snem. Ki don kiba im ba la jan poi hajar. Uwei na ki shakri jong U Blei uba kyrteng u Methuselah u im haduh 969 tylli ki snem. U Noah u im kumba 950. Kiwei kiwei ki shakri U Blei ha ka ktien U Blei ki im kumba 300, 400 snem. Lada ngi ïakren mynta ha kane ka juk jong ngi, 969 snem ka la long haduh 30, 40 pateng bynriew. Hynrei u Methuselah, u Noah, u dang im tang marwei. Bad kita ki dei ki briew kiba im slem tam ha ka Baibl. Ïathuh ka ktien jong U Blei. Hynrei kat kata ka jingjrong ka rta jong u briew, katba nang ïaid ki sngi pat, ym lah ban pynthikna la kan jrong kumta. Namar ba ka jingim, don pat kiba im tang da ki second, don kiba im tang da ki minit, don kiba im tang da ki kynta, don kiba im tang da 3 bad 4 snem, 5 snem. Na kata ka daw ka jingim ka long kabym thikna, wat la ka dei kaba khraw. Bad kumta uwei pa uwei u briew um nud ban kam kynti ïa kane ka jingim. Um nud ban ong, nga ngan im 100 snem. Um nud ban ong, nga ngan im 150. Ym don uba lah ban kam kynti ïa kane ka jingim, namar ba kane ka jingim kaba ngi im kam shong ha ki kti jong ngi. Ka shong ha ka jingpynïaid beit, ka jingbuh ryntih jong U Blei. Kumta u Job, haba u smat ïa kane ka jingeh, u pynñiaw da kaba ong, ka jingim ka long kum ka lyer kaba ngim lah ban bat bad ngim lah ban ktah ïa ka. Na kata ka daw shisien ba ka la mut ban leit, wat mut ba ngin khang. Shisien ba uno uno u briew u la mut ban dkut mynsiem, wat mut ba phi lah ban ong, wat ban leit. Wat mut ba phin ong, em, nai pat leit, wat pat ïap. Hynrei ngan ong ïa phi, ym don uba lah ban bat ïa ka. Uno uno, la ka dei u briew ne ka briew, lane uno uno u jingthaw uba im kum u briew, wat u mrad u mreng, shisien ba la dei ka por, um lah ban bat ïa kane ka mynsiem, ba ka mynsiem ka leit noh pat. Kata ka dei kane ka dor, kata ka dei kane ka jingim kaba ngim lah ban phah ap, kaba ngim lah ban buh por, kaba ngim lah ban tip thikna. Teng teng ha ka por ba ngim poi pyrkhat, ka jingim jong ngi ka leit noh. Teng teng ha ka por ba u briew u dang mut ïa kaba lashai, teng teng nga lane ma phi ngi shait thmu ïa kaba lashai ban leh ïa ki kam kumta kumta, khlem poi pyrkhat kaba lashai ka dei ka jingïap. Namar don bun ki briew kiba la mad ïa kum kita. Teng teng don kiba ha ïing ha sem jong nga jong phi, mynta ngi dang ïakut kam kumne ba ngin sa pyndep lashai la shisngi, hynrei katba ngi dang leit jingleit ha ki bor ki sngi mynta da ki kali kumne, ngi ïa mad ïa ka accident, ngi mad ïa ka jingtyngkhuh, ka jingïap ka wan rong noh ïa ngi. Kata ka dei kaba ngim lah ban pynthikna. Bad kane ka jingim ha kine ki sngi mynta ruh, lada phai ïa ka, kam long shuh kaba jrong, ka la long kaba lyngkot. Ngam tip, nga la peit hangne ha ka balang jong phi, nga ïohi ba ki riew tymmen, ki long tymmen jong ngi ki la duna. Kiba bun ki dei sa tang ki longkmie 60 snem shapoh. Ka ktien jong U Blei ka ong ba ha kita ki sngi, ki sngi ki snem jong ngi kan sa long tang 70. Bad lada jia ba u briew u khlaiñ eh, kan long 80 snem. Ha kine ki sngi u briew un ym em slem. Ka Salm ka ong ha ka Salm ba 90:10 hangto ba u briew un ym lah ban im 100 snem mynta. Lada u im slem eh 70, lada u khlaiñ eh un im 80, lait nangta u la ïap. Kata ka dei ka jingbymlong thikna jong ka jingim. Bad sa kawei ka jingbym thikna ka long namar kumba nga la ong, ngim bat ïa ka. Ngi hap ban hun ïa ka jingbuh beit buh ryntih U Blei. Kumba ong ha ka kitab u Ecclesiastes, ym don u briew uba don bor halor ka mynsiem bad ban bat ïa ka. U Ecclesiastes ka lynnong kaba 6 ka dkhot 78 u ong kumta. Ym don u briew uba lah ban bat ïa kane ka mynsiem bad uba don bor. Kumta ki para bangeit ba ïeit, ngi sngewthuh shai ha kane ka por ka long ba ka jingim hi ka long ka bym thikna. Lada ngi don kane ka mynsiem kumne ngi im. Mynnin ngi trei, mynta ngi shong jingïaseng. Hapdeng kat kata ka jinglong kynmaw ba kam long kaba thikna. Hapdeng ka jingim ka bym thikna ki para bangeit ba ïeit. Kane ka khubor ka khot ïa nga bad ïa phi sha ka jingkylla ba mon. Hapdeng ka jingim kaba ngim tip ïa ka sngi bad ïa ka por kaba ngin ïap. Ka khubor ka khot ba ngin wan sha ka jingkylla ba mut. Bad kata ka jingkylla ba mut ka long namar ba ka jingim ka bym thikna ngim dei ban buhteng. Ngim dei ban buhteng ha kine ki sngi. Kata ka dei ka khubor. Hapdeng jong ka jingim ka bym thikna, ngi khot, ka khot ïa nga bad ïa phi, to pynthikna ïa ka jingim ban leh ïa kaba bha, ym ïa kaba sniew. Ïoh ba kan long kum ha ki sngi ka jingim jong nga jong phi, kan sa long kum ha ki sngi u Lasarus bad u riewspah. Une u riewspah ha ka por jong u Lasarus, katba u dang im, u la leh ïa kiei kiei kiba sniew ha ka jingim. U la leh ïa kiei kiei kibym sngewtynnat, kibym pynsngewbha ïa U Blei. U la leh beiñ ïa u Lasarus. Jia aïu hadien ba u la ïap? Hadien ka jingïap, ka ktien jong U Blei ka ïathuh ïa ngi ba ka dujok ka ap ïa u. Haba ka dujok ka ap ïa u, u la thrang ha ka met ban ïoh tang shi drop ka um. Bad u la kyrpad ïa U Blei ban shah ïa u Lasarus. Ko kpa u Abraham, to shah ïa u Lasarus ba un wieh ïa ki kti ki jong u ban pynjaw tang shi jaw ka um ha ka thylliej ka jong u, ha ka shyntur jong u. Namar ba ka jingkhluit, namar ba ka jingthynrang ka met ha ka dujok ding ka la shyrkhei. Hynrei U Blei um shah ïa u Lasarus kumta. Une u riewspah hapdeng ka jingkordit u la kyrpad ïa U Blei, ko kpa u Abraham, lada long shu phah noh da ki briew jong me, phah noh ïa u Lasarus ban leit ïathuh ïa ki bahaïing sem jong nga ba kim dei ban leh sniew, ba kim dei ban im sniew, hynrei ba kin im bha khnang ban ym poi sha kane ka jaka kaba nga nga don mynta. Hynrei U Blei u la jubab ïa u, u ong, shatei sha ka pyrthei ki don bun ki nongïalap. Ki briew jong U Blei kiba kren ïa ka jingshisha ki bun. Kumta ym donkam lada kin ngeit ai kin ngeit ha ki. Kita baroh ki jingkyrpad jong une u riewspah kim shym urlong. Namar U Blei um shym la kohnguh ïa u. Kumta ka ktien jong U Blei ha kane ka por ka ong. Kumta katba ngi ïoh ka lad kaba bit, to ngin trei minot ïa kaba bha ha ki briew baroh. Hynrei khamtam ha kita kiba na ka kur jong ka jingngeit baroh. Ngin trei noh, ngim dei ban buhteng, ngim dei ban pynsahteng, ïoh ba ngin sa thrang kumba thrang u Lasarus, shisien ka sngi ban leh ïa kaba bha, katba ka por kam shah shuh ïa ngi. Ka ktien jong U Blei ka ong ruh, wat ai ba un jop noh ïa ngi da kaba sniew. Hynrei to jop ma me ïa kaba sniew da kaba bha, ong ka shithi u Paul sha ki nong Rom. Hapdeng ka jingim kaba bym thikna, ka khot bad ka maham ïa ngi ba ngim dei ban buhteng. U nongrwai sha mynsiem ki para bangeit ba ïeit u ong, jingbuhteng wat ai ba kan shukor ïa phi. Jingbuhteng wat ai ba kan shukor ïa phi. Kawei ka samla kaba dei ka khun jong ki heh spah. Ki kmie ki kpa jong ka ki dei kiba im ka tulop kaba heh. Bad kane ka jingïoh ka jong ka ïa kine ki kmie ki kpa kiba heh spah, ka la pynlong ïa kane ka samla ban im ban ïaid sngewbha. Ha la ka jong ka jingim ka la pynlut ïa ka por ha ka jingsngewbha baroh. Kumta ki sngi ki por ki ïaid, kane ka khun ka la samla rangbah bha. Bad ka la im ka la ïaid bad ki paralok jong ka na kawei ka por sha kawei ka por ha ki jingsngewbha. Hynrei kaei kaba sngewsih ka long ki kmie ki kpa jong ka ki dap da ka jingsngewsih namar ba kane ka khun heh jong ki ka im ka ïaid ha ki jingsngewbha pyrthei khlem tip ïa U Blei, ka rah ka pynlut ïa ka spah ka phew bad la ki lok ki jor ban ïa bam ïa dih sngewbha bad kane ka pyrthei. La ki pyrshang ban sneng ban kyntu, kam shym la kohnguh. La ki pyrshang ban kren ïa kaei kaei shaphang U Blei, kam shym la kohnguh. La ki ong balei khun phim leit sha jingïaseng, ka bun ki daw ba ka ai. Haba ki kmie ki kpa ki ong ïa ka ban leit sha jingïaseng ha ka sngi U Trai kumne, hynrei ka ai la ka jong ka daw ba ngan leh kumta, ngan leit shata. Ki kmie ki kpa ki la sneng katno katno ruh hynrei kam ñiewkor satia. Ka la im bad kane ka pyrthei. Bad ka jubab ïa ki kmie da kaba pynkthang hi ngang. Ki kmie ki kpa ki ïohsngew ïa kata ka jubab, ki la sngewsih. Bad ka la ong ïa ki kmie ki kpa haba ki la sneng ïa ka, katba nga dang samla nga dei ban im sngewbha ko mei ko pa. Bad ki kmie ki kpa ki la ong, em khun, kam long kumta. Phi dei ban kylla ba mut. Hynrei ka jubab jong kane ka khun ka ong, ngan sa kylla ba mut shuwa ban dkut mynsiem, kumba kylla ba mut u dakaid halor ka diengphna. Ngan sa kylla ba mut ynda shuwa ban dkut mynsiem, kumba u dakaid u kylla ba mut halor ka diengphna, ong kane ka samla ïa ki kmie ki kpa. Hapdeng jong ka jingim kaba kum kata, ki kmie ki kpa kim lah leh ei ei, ki la shu ïakren diaw, ki la sngew diaw baroh arngut shi kmie shi kpa. Namar ka jingbymlah ban leh ei ei ïa kane ka khun. Hynrei katba ki dang ïashong sngewsih hangta ryngkat baroh arngut shi kmie shi kpa, kane ka khun ka la mih noh, ka la leit jingleit noh. Bad katba ki dang ïashong ryngkat ka ïing ka sem ki khun kiba rit shadien, ha ka jingsngewsih ki shong hangta ban pyrkhat ïa ka khun kaba la jot, ïa ka khun ka bym kohnguh. Ha kata ka por ka wan ka phone call. Bad u kpa u la shim ïa kata ka phone. Haba u la kren ïa kata, mar ïakren ïa kata ka jingkren bad kita ki briew kiba phone, u sngew ïa lade ba ka bneng ka la dum ngaiñ. Namar balei? Ba kata ka phone call kaba wan ha kata ka por ka ïathuh ïa u kpa ba ka khun ka jong u ka la khlad noh ha ka jingshah accident. Ha ka jingñiah jong ka ïa ka kali ka la ïa accident bad kawei pat ka kali bad ka la ïap noh hangta. U kpa ha kata ka por u sngew ba ka bneng ka la dum. Bad u kynmaw ïa ki kyntien jong ka khun kaba ong, ngan sa kylla ba mut ynda shuwa ban dkut mynsiem. Hynrei kaba sngewsih kam shym la ïoh ban kylla ba mut. Namar ba ka jingim jong ka ka leit noh kyndit nangne na sla pyrthei. Kane ka la wanrah ka jingsngewsih ïa ka ïing ka sem. Ka la wanrah ruh ka jingsngewsih kthang bad ka bainong jong ka jingïap ïa kata ka samla. Ki para bangeit ba ïeit, ha kane ka por, kane ka khubor ka ong, ka jingbuhteng ka shukor ïa ka jingim jong kane ka samla. Ki don bun ki para bangeit ha kine ki sngi kiba ka jingbuhteng ka la shukor ïa ka jingim Khristan jong ngi. Don bun ki samla, don bun ki longkmie, don bun ki longkpa kiba im ha ki bor jong ka pop, haba la pyrshang ban ïasyllok bad ki, ki ai ha la ka jong ka jong ka daw. Don kiba jubab kumba jubab kane ka samla, ngan sa kylla ba mut kumba la u Dakaid halor ka diengphna. Hynrei kaba sngewsih ka long ba kiba bun ki mad ïa ka jingïap ka bym poi pyrkhat. Don bun ki samla kiba long kumta. Don bun ki longkpa kiba long kumta. Wat ki longkmie ki don kiba mad ïa kane. Balei ki long kumne? Namar ka jingbuhteng, ka jingbuhteng ka shukor ïa nga bad ïa phi. Kumta ngi im ha kine ki sngi kiba mynta, ki sngi kiba dap da ki jingeh bad ki jingïaleh, ki sngi jong ki jingsniew, ki sngi kiba ki jingsniew, ki bor u Soitan ki her thma ïa ki khun U Blei. Kane ka khubor ka khot ba ngin trei borbah khlem jingbuhteng na ka bynta ban phai ban kylla ba mut noh ruh sha U Khrist. Wat ong ngan sa kylla ba mut ynda nga la rangbah. Wat ong ngan sa kylla ba mut ynda shuwa ba ngan ïap. Wat ong ngan sa kylla ba mut ynda nga la ngiah ban im sngewbha bad ka pyrthei. Namar ka jingim ka long ka bym thikna. Kumta to leh mynta, wat buhteng. Ka ktien jong U Blei lada phi pule ha Galatia 6:7 ka ong, wat shah ba yn shukor noh ïa phi. U Timothi u pynkynmaw ïa ngi ki para bangeit ba ïeit lyngba ka ktien ka jong u ka ong ba ngi dei ban kyntait noh ïa kita kiei kiei kiba thala bad kiba bieit. Hynrei to pynmlien ïa lade sha ka jinglong kaba riewblei. Kine ki dei ki jingkyntu u Timothi leh ïa ki para bangeit jong u ha ka jingïalam jong u. Bad lyngba kane ka ktien ka khot ïa nga bad ïa phi ha kane ka por kaba mynta, ba ngim dei ban buh teng, ba ngim dei ban pynsah teng, ba ngim dei ban ïehnoh teng. Ka donkam mar mar ba ngin kylla ba mut noh. Lada ngim long kumta, kan poi ka por ba ngin sa babe kumba babe une u riewspah. Ki don shibun ki briew kiba babe ha ka jingim, namar ba ka jingbuhteng ka shukor ïa ki. Para bangeit ba ïeit, ïa kane ka step kaba mynta, ka khubor ka khot ïa nga bad ïa phi ba ngim dei ban buhteng nangne shakhmat. Ngi dei ban trei pyndep noh ïa ka kam jong ka jingpynim, kumba ong ka ktien jong U Blei. Ngi dei ban kylla ba mut noh ïa ka jingim ba man la ka sngi, da kaba ngin ïehnoh bak ïa kiei kiei ki jingim kiba thala thaleiñ, kiba ngi la leh ban pynsngewsih ïa U Blei ha ki por ba la dep baroh. U Blei un kyrkhu lyngba kane ka khubor ha kane ka por, na ka bynta ka burom jong U Blei. Amen.